Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Yn ïoh biang u Rahul Gandhi ban ïashim bynta ha ka election MP Lok Sabha ka ban sa long noh shen ha une u snem u ban wan, kata ha u snem 2024. Hadien ka jingshah ujor jong u Rahul Gandhi bad ka jingshah pynduh bad ka jingshah weng noh jong u kum u dkhot na ka ïing dorbar Lok Sabha kaba la jia naduh ka 24 tarik jong u bnai March jong mynta u snem 2023, hadien ba la ujor pyrshah ïa u da u Purnesh Modi halor ka jingkren kynthoh jong u bad ka jingkren pynjah burom jong u ïa ka jait Modi, kaba la jia naduh u snem 2019 ha ka por ba u leit ban ïalap election hapoh jylla Karnataka, kaba u ong ba kumno baroh kine ki nongtuh ki dei na ka jait Modi. Kumta, ha ka 24 tarik jong u bnai March jong mynta u snem 2023, la weng bad la pynduh noh ïa ka jinglong dkhot bad ka jinglong MP jong u Rahul Gandhi. Bad hadien saw bnai shiteng ka jingïasaid jong u Rahul Gandhi, na ka liang jong ka Supreme Court jong ka ri India, ha ka 4 tarik jong mynta u bnai jong u snem 2023, ka la rai ban weng noh ïa ka rai stet patok kaba ar snem kynthih ïa u Rahul Gandhi, bad ban weng noh ïa ka jingpynduh long dkhot hapoh ka ïing dorbar Lok Sabha, bad ba un ïoh biang ban long uta u dkhot jong, bad ba un ïoh biang ban long u dkhot jong ka ïing dorbar Lok Sabha. Bad na ka liang jong ka Lok Sabha Secretariat mynta ka sngi ka la rai ban pynneh biang ïa ka jinglong MP jong u Rahul Gandhi. Katei ka rai ka mih hadien khyndiat sngi ba ka Supreme Court ka la pynsangeh ïa ka rai shong patok jong ka kashari na Surat, kaba la rai ba un hap shong patok na ka bynta ar snem kynthih. Bad katei ka dei halor ka jingshah mudui jong u Rahul Gandhi ba u kren pynjah burom ïa ka jait Modi. Ka hukum jong ka Lok Sabha Secretariat ka mih mynta ka sngi ha kaba la weng noh ïa ka jingpynduh ïa u Rahul Gandhi kum u dkhot sha Lok Sabha. Katei ka khubor ka la ai jingkmen bad ka la don ka jingïaleh kmen ha office jong katei ka seng ha Delhi.